Ha ka jingïalehkai Women Champion League hapdeng ka Bayern Munich pyrshah ïa ka Vålerenga. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ki thei ïalehkai ka Bayern Munich ki la khur kan amjop hadien ba ki la lah ban pynlem ïa ki thei ïalehkai jong ka Vålerenga da 3 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Juventus pyrshah ïa ka Arsenal. Ha kane ka jingïalehkai, ki thei ïalehkai jong ka Arsenal ki la khur kan amjop hadien ba ki la lah ban pynlem suk ïa ki thei ïalehkai jong ka Juventus da 4 la 0. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Manchester City pyrshah ïa ka Hammarby. Ha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur kan amjop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Hammarby da 2 la 0. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Saint Polten. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ki thei ïalehkai jong ka Barcelona ki la khur kan amjop hadien ba ki la lah ban pynlem suk ïa ka Saint Polten haduh 7 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai ka Pina ka la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Barcelona, bad ka Bonmati ka la ïoh ban thep shi gol na ka bynta ka Barcelona.